U Trai dapat bau ke Jisu bakra sistem pat ngan yok bagang yok kani galap ban biang chipi lam bagani ke video ban encourage chipi ban I men sim pi kum ki hinman ki para ki ba e jingau Trai Jisu Kris bang kran ke jingsuk ke jingkar khu jing trai kani sin shar pi nakapor shikapor kaktin ke jomblei ka ong naka shiti ke apostol Paul skinong rom kalanong ba pra ka ong ba omdan bala ban pyniakhlad ingi naga jingeh ke jong Kris Ymdon bala pyniakhlad ingin agak Jingeh ka ba Khublei la hingi lambau Jesus Christ amen but kumjuru agak ke sngi kwa ban benta ba pi khinjat nag tin ga jong Khublei ban I man simi pi ba Ymdon bala ban pyniakhlad yangi lani Ymdon bala ban pensange yangi ban Pyndep ya ka jingkhoy ka jong Khublei hallelujah Ymdon bala ban pyniakhlad ban Khang Iaphi na bangin Pyndep ya ka jingkwa ka jong Khublei praise the Lord ka tin ga jong Khublei ngani thui pi ka wai ka jingja ka shisha na ka tin ga jong Khublei ba ha ka por ka bala khal Trai U Jesus Christ la repit pulin ng gospel gajong Matthews kalonong gabaar ba na pipet na Khot ka ba khat lai ter ba Khot ka ba khanri ho Khot ka ba khat prang ba ga Bible ke yathu ba hadin bo Herod ubna bala khayo ni Jisu uban sa panem ni ga perthei udap de jing bitar ga khram udap de jing bitar ga khram ba ga bo kwa ban panyap no yaw ni khulung Jisu hanri ka winga ka ba nga snutana de ba nga puli ga tin ga jong Khublei ba ga Bible ke thu ga ba Khublei lo kran nang ba angel ba angel lo kran ho Joseph ba kamari ba ken kinria no shari Egypt bakin kriya no shri Egypt namar ga jing bitar ga jong Herod kom taw la hukom mau yo sngo baki rustad ru kla shet klayo kom taw dap ga jing bitar lep ga do ga jong hukom mi ki sipai ga jong hukom mi ki bri ga jong ban penyap no wan penyap no yaki klong shinrang ki arsnam shipo penyap no om ta Bethlehem henry shajan ga Bethlehem ro penyap yaki barok khoi ba kala ja kom ta kom ba yathu lu paru Jeremiah om kan saja ga jing yam briu ji klong ji rakal ba kam kwa ban pentingan ni ka namar kala du no ki khon ji ka balei namar ba ka di ka ni bu Herod upenyap yaki khon shinrang ki ba arsnam shipo hagata ka por but henry ka bangas ngotonat kalong ba Khublei ubangi isyakri Khublei ubangi ieit Khublei bangi tip Khublei ba imo Khublei badan bor umusha ye ga Jingiap bakan yo bantu no yo Jisu ha ga jinglong khlong ga jong ba ka winga kwa ban ong ipiru ga gisni ba Ymdon Jingiap Ymdon Jingeh Ymdon jing pershitam Ymdon kanu bala ban kini no ipi ni ga Jingeh ga jong Trai ba ka winga kwa ban ong ipi ba Ymdon ba kum kitaru ki bala ban Khang Iaphi ban Pyndep ya ka mon ga jong pa praise the Lord ngangai kendu shibun ga Jingeh ga jela ga Jingem henry kita ki nam la ban Khang Inga ban Pyndep ga jingkhot ga jong pa inga ban yala ga gospel ba ka dei ka niru banga sami pi ga gisni le se pidana preng ga Jingeh pidana preng ga Jingeh kendu pidana preng ga Jingele ga Jingem ga piken mau ga ka wei ba Ymdon Jingeh Ymdon Jingiap Ymdon kanu ga jingkhang ga giding pat ga Jingem ki bala ban Khang Iaphi ban Pyndep ga mon ga jong pa lada dei bo Khublei usha ya kata u Jisu ula de yap lupa hakakti ga jong Herod hakibri ga jong Herod henry Khublei umsha de tat hadu ka ya ga babyang bo ki holor ga ding phna bo yo ban map ban siuspa ye ki pop jonga ba jong pi ban mentang idan haka hok ga jong Chris mentang idan haka buram ga jong Jesus Christ praise the Lord nga kwa ban ye thui pi ga sngi le se pi sngo ba o nga uba mentoy le se pi sngo o nga uba ler kam shu pi sngo o nga bi kendo Jingeh nga budok bukerdo nga bukum ni kum tai nga ngam la ban Pyndep ga jikhot ga Khublei nga si shong no kum ni nga ubri bom pensle am kata kam de nga kwa ban ye thui pi ga sngi ba pidan la ga jong ga jing pensle pidan la ga jong ga jingkhot but Ymdon Jingeh bala ban Khang Iaphi na kata ga jingkhot ga jong Khublei praise the Lord nga da shlur ba ban ong yero U Trai namar nga tips kami ga koi para ki men jing U Trai ba pe ga video ba Ymdon bala ban pyniakhlad Iaphi naga Jingeh ga jong Chris Ymdon bala ban Khang no Iaphi na kata ga jingkhot ga jong Trai but Ymdon bala ban pasinge Iaphi ban Pyndep ga jingkhot ga jong Khublei amen Khublei ban kar khu Iaphi ban kawai kwa ban thu Iaphi ga jingkhot ga ban kong Iaphi ga singi kalong Khublei kwa ban khot Iaphi ba pinwan shi ga jingkala ga mo SCP pat mat U Trai ba pinwan shi ga Jingkyrmen SCP mat brabor ga jingsosi pimat ga jingdu Jingkyrmen wan shi ga Jingkyrmen ga jong Jesus Christ Iaphi ko ba pipilong wan shi ba kani ko community thu Iaphi ukwa ban kershan Iaphi ban ukwa ban nyarap Iaphi pa pinni no na kata ga jaka ban nei chikoi pat ga jaka lesi kalong koptan lesi na kawai ka level chikoi pat ka level nar umsha Iaphi pinyap haka por ka bapat dei umsha Iaphi ba pin sha pin chitam haka por ka bapat dei umsha Iaphi pimat ga Jingeh ka por ba dei bala da pisha kitaru kita kinam la ban Khang Iaphi ban Pyndep ka mon ga jong Trai ban kinam la ban kini Iaphi na kata ga Jingeh ka ba mo ula bat scam Iaphi praise the Lord Khublei ban kar khu Iaphi long shlor yai trai ram kam tam ni
cái gì sinh bạc khát đó là people badiang U Trai Jisu plus badiang noi U ieit ya phi khot phi cái jingkala cái jung U amen Khublei ban kar khui phi kan mai cái đi cái ba Ymdon kano kano cái Jingeh cái Jingiap kano kano cái Khublei cái Jingiap kabla ban Khang Iaphi ban Pyndep Iakaba cái jung Khublei praise the Lord Khublei ban kar khui phi bat kan mau cái đi cái bang ngaru ngai ieit ya phi komi ki man ki para cái jung U Trai Jisu batungin ang ieit trai nam ta kam cái jung trai amen Khublei ban kar khui phi nam ta ka bram cái jung Khublei amen I'll see you in the next video.